Da ki hajar ngut ki paidbah ki suk naduh ki kmie ki long kpa haduh ki khun samla ki la wan ban sngap ïa ka jingpynshai jong ka Dorbar Raid Sawsbuiak halor ka jingpyrshah ïa ki ka kompani kam jong u syiem ka Maharam ban shim khajna 50% haduh 60% ka jaka ka jingïalang kaba la pynlong ha ka sngi nyngkong ha madan Mawkyrwat. Ïa kane ka jingïalang pynshai paidbah la ai ruh ka jingkyrshan da ka JAC jong ki saw tylli ki seng bhalang ka Sawsymper Circle kaba kynthup ïa ka APAM, FKJGP, KSU bad HYC. Nangta ka seng nongkmie Sawsymper bad ka kynhun ki bahaïing bahaïing. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta da ka san tylli ki shnong kiba don hapoh ka Raid Sawsymper. Kum ki paidbah, ngi dei ban long shi tylli, ngi dei ban long kawei. Na ka bynta ban ïakhun ïa kino kino ki jingsniew ne ki jingplan sniew na ka long ka hima. Te tang ka tyrwa wat ïa u snam ruh na ka bynta jong ngi kum ki paidbah Sawsymper. Na ka bynta ban leit hapoh ka District Council, na ka bynta ban leit ruh sha ka office jong ka hima. Te dei na kata ka daw kaba la pynlong ïa ngi kum ki seng bhalang ba haduh mynta ngi i ïa ka jingbym thiah thai ka jong u syiem. Bad une u syiem Maharam ka jingkwah spah jubor ka jong i. Na ka bynta ïa kita ki khyndew ki shyiap kaba ngi ïoh ban ïa ki. Bad dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngi kwah ba ïa council ka dei ban pynhiar khep syndon ïa u syiem. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah jong ka Raid Sawsymper ba ngin long ïatylli, ngin long nongsamret kat haduh ban da kut noh kane ka jingïaleh ka jong ngi. Ki kynthei ïa kaba ngin ym dei ban sngew ba kane ka dei ka kam jong kiwei, hynrei ka dei ka kam ka jong nga bad ka jong phi. Shano ngin buh ïa ki khun ki kti ki jong ngi? Shano ka lawei ki khun ki pateng bynriew ki jong ngi lashai lashisngi ba kin ym long hok shuh ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka khyndew ka shyiap? Ba ngin sa long mraw shisha lada ngin ai lad ïa kane ka notice katkum ka jingphah ka jong u Paiem. Da kaba burom shisha ïa u Paiem Nianro. Shisha Paiem ngi da pyrshah jur ïa phi ïa kane ka aiñ thymmai ka jong phi. Katkum ka agreement kaba ki la teh, kita ki pa ïeit, ki mama ïeit ki jong ngi, naduh u snem 1944, ngi ruh haduh mynta ngi dang pynskhem ïa kane. 50% kan leit sha ka dorbar hima lane sha u syiem, 20% kin ai sha ka dorbar shnong, 10% kin ai sha ka dorbar raid, katba ki trai pat kin ïoh tang 20%. Kata kaei kaei kaba la ktah, kaba la pynkhih win ïa ki paidbah jong ka raid ka jong ngi bad haduh mynta ngim pat pdiang ïa kane, ka long kumba ïuh tdong bseiñ lehse. Kumno ïa ka khyndew kaba la ngi ri ngi la sumar, ngi la peit, kim ong ngi shane ka dei ka ti lut ksan, kumba la ngi la pynlut pynsep pat, hynrei ynda ngi la die pat u trai un ïoh tang 20%. Hynrei na liang jong ngi ka Raid Sawsymper ryngkat bad ki dorbar shnong, ha kaba u syiem u la pynbha 20% ïa ka shnong, 10% ïa ka raid, ïa kata ngin ym pdiang da lei lur em. Kumta ngi da kyrpad ïa kiwei pat ki myntri kiba dei, kiba don hapoh ki hima maharam, sa shisien pat kin phai biang sha ka dorbar, kin review biang ïa kata bad u syiem ruh u dei ban scrap ïa kata bad lada kim leh kumta, na ka liang jong ngi la pynkhreh lypa, ki pat ki lad ki lynti, lehse ngi sa shong pyrkhat bad ki la don ruh ka jingpyrkhat ka jong ngi da ki lad ki lynti bad kan sa poi pud ba lada u syiem um sngap ïa kane ka bynta, ngi lah ban tur paidbah kumba ngi wan hangne shapoh ka office jong ka hima jong u syiem jong ki hima maharam.